Kanegedai ka AKAKSHVANI SHILLONG ka khubor ban puledai Alvarin Kharwan lang. Ki mat ki bakongsan jong ka khubor mentaga step. Thau ka sarkar pedangnya ka komiti ban ai jingmut halor ki sienjam ban shim na ka benta ka jingsngan ki doktor ki nurse bat ki waide ki noktrai ka kwait ka khya. Ka Citizenship Amendment Act CAA kam knie ya ka hok long nong shok snong jong kanu ka kanhun niam. Hendrai ka ai ya ka buram bat ka jing bishar hok ki nong India bala petwir ong menteri ki kam korbari u Amit Shah. Yo ka jain India bala thain ha Assam bat Meghalaya ya ka sernot ba paunam tam ha ka perthai ka uiko tax certification. Ki khubor ki babnya. Ka sarkar pedeng kalarai ban thau ya ka komiti ka ban ai jingmut halor baro ki sinjam ki badai ban shim na ka benta ka jingsngan ki doktor ki nurse bat ki waide ki nongtrai ka kwait ka khya. Ka sarkar pedeng kala shim ya ka nikarai hadin ba kala sngaw la snap ya ki jing ya kendu jing e bala penpau da ki tu ki badai kam ha ka kwait ka khya kenthop ya ka Federation of Resident Doctors Association bat ka Indian Medical Association IMA. Ka sarkar pedeng kala tuat jingmut ru na ki sarkar jilla ban pha ya ki jing ai jingmut jongki syakatai ka komiti ha ka bedai ba kani ka kam. Kam hashwa ka IMA kala tho da ka shiti sha menteri rang ba du Narendra Modi ha ka bedai ba ka jingja ha RG Kar Medical College bat kala kerpat ha u ba ka sarkar pedeng kan wanra da ka an ka ban te lakam ya ka jingsha le don bor ki nong trai ka kwait ka khya. Ka ying bishar bah khle do kari India ka Supreme Court kala shim khya ya ka jingsha le beijot ka doktor ha Kolkata ba kala rai ban bishar daladehi halor kani ka jingja klemda yo ya kanu ka jing tho la ni ka jing kerpan ka kanhun kinong bishar na kani ka ying shari ka ba kanthop ya u Chief Justice ka India u DY Chandrachud u Justice JB Pardiwala bat u Justice Manoj Mishra kin sngap bat bishar ya katai ka jingja pasngosi lashai ka sngi. U menteri katnat ki kam korbari u Amit Shah u laong baka an Citizenship Amendment Act lane ka CAA kam kne ya ka hok long nong shong snong jong kanu ka kanhun niam. Hendrai kane ka an ka ai ya ka buram bat ka jing bishar hok ya kinong India ke balahap ban pet wer minchwa rengkat kalat ban penyok biang ya ka hok long nong shong snong ba pura ya ki. Uni menteri ula kren ya kane ka jinga ha ka jingelang bala penlong na ka benta ban sam ya ki sernot ban a ya ka kerdan jinglong nong shong snong ba pura shaki shispa prapu prangut ki petwer ka India ka bala long ha Ahmedabad hanen ka sngi. Usha ula wa daw ya ka sarkar Congress ka bala jusen char teng ya ka ri hashwa jong ka sarkar ba menta halor ka jingle bam swit nyaw jong ka ya ki pat Hindu bar ki we ki jat ben riu rit pat ki bala hap petwer menchua. Ula benrap biang baka sarkar ba menta ka shimkhya ya ka jing pentrai kam ya ka CAA ha keleng kari. Ka kanhun ngan puli biang ka to ka khun henyau trap National Awakening Movement khnam kan sedang ya ka jing shong kalan mongor na du menta ka sngi hamadan football malki ban dawa ya ka sarkar jela ban pendu no ya ka personal interview habat hep kam nakabenta ki kam sarkar ki bahap hakathop jongka group B, C bat D. Uba Thomas Pasa working president jongka khnam ulaong ba kani ka jing persha kalong namar ka jingle menti jongka sarkar watla ka seng kala pha ya kani ka jing dawa shaka la shisna menta. Ka khnam kala pha ya kani ka jing dawa shaka sarkar MDA 1.0 rengkat ki jing penbena bala penmi da ka sarkar pedeng bat jongki weide ki jela ki bala weng no ya ka personal interview na ka benta ki nok thap kam ki basha jit hakathop bala ka daw shakman. Uba pasa ula benrap shushu ba kumba ki te ki sarkar shawe ki la le ka seng ka sngaw ya hap ba ka sarkar Meghalaya ru ka daiban le kumju. Kani gadai ka AKAKSHVANI Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor. Ka Northeastern Handicrafts and Handlooms Development Corporation NEHHDC kalayathu baka jain rendia balathain ha Assam bat Meghalaya kalayo ya ka sernot ka bapaw nam tam ha ka perthai na ka benta ki jat jain basuthan balatip kum ka oiko tax certification. Katkum ka khubor balayo na ka NEHHDC ka batray kam hapo katnat dona jong ka sarkar pedeng ka janjan dia kalayo ya katay ka nam na do ri Germany ha ka sngi rakhe ya ka jingyo light luit kari India ka badak step shen.
kani ka jing yo ya kani ka sernat ba kraw tam bala juai ya kitu ki jan bala than klem da pendan kam ya kinu ki kenja dawai chemical kalara ya ka nam jong ka jinglong kerpang ka jan rendia na kani ka than kham shajrong bar kala pen pau nam shu shu ya ka hasat lak ka perthai Menteri Rangba ka Sikkim Prem Singh Tamang ulaple ya ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan ha ka jingelang kerpang ka bala long ha Gangtok hanin kasngi ka jingthmu jong ka ni ka jingela pat ba ban penslur ya ka imlang sa lang ka bala lat na ka jingma jong udrok ha ka jingkren jong u tamang ula banjur bakalong ka bakongsan ban penrung ya ka khubor jong ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan ha ka jing imba man la kasngi Ula kentu ya baro ban ya trailang ban pensyai syakiwai halor ki jingma ki bami na ka jingkerni ya udrok bat ban trish tom ban rat dengkong ya ka ne ka jing snio na ka imlang sa lang. Ki menteri sarkar ki MLA bat kiwai de ki kenram ki lendan kilawan lang syaka ne ka jing yalang. Ka Food Safety and Standards Authority of India FSSAI kelas dang ya ka projek ka bapendan kam ya ki jing start ka juk menta na ka benta ban lap ya ki phingit plastik ki belas dang ban ya khle ba ki bam ki di ya ka ni ka projek las dang shwa hanong ba New Delhi hadin bala syam ba ki phingit plastik ki las dang ban rung ha ki bam ki di bat ka jingma ba ki bu ya ubrio las dang ya ka ni ka projek ha ubnai liber menta usnam da ka jing thmu ban penmit ya ki lat ki lenti ki ban ya rap ban lap ya ki phingit plastik lani kita ki bala tip kum ki micro bat nano plastik ha ki bam ki di ha ka kai pot bala penmit dang shen ka Food and Agriculture Organization FAO kala pasat jing shai halor ka jingdon ki phingit plastik ha ki bam kum kamlu bat ka shini ka FSSAI ka bapet ya ka bha ka miat ki bam ki di ya kari India kala ong bakan tray borba ban pet baki nong India ki yo ya ka bam ka di ka ba khuj bat ka ba bha Katnat IMD kala penmi ya ka jing maham bakan don ka jing ther usla ubajur ha West Bengal Nagaland Manipur Mizoram bat Tripura menta kasngi Kajing ya keren ban sange ya kajing ya siat hapadeng ka kenhun le no Hamas bat ka Israel ha Gaza Strip kan beteng biang ha kasni balang ka banwan ha Cairo katkum ka khubor balayo lum naki lat pathai khubor ki ksiang nakari Egypt Qatar bat US bat kinomi khmat nakari Israel kinya don lang ha kajing ya keren ka bala bu ban long ha kasni balang bat sngi palai ka banwan Hadian bakalayo arong siya ka quarter final jong ka Durand Cup kabarangya siya prang menta ka Shillong la jong FC menta kan penkre ban yakun persya ya ka East Bengal Football Club ha ka arpoy tarik menta upanay nailar. Kani ka jing yakun kan long ha ka puar hanyo baje janmit ha Jawaharlal Nehru Stadium ha Polo. Ha ki wei pat ki jing yakun quarter final ki ban long ha ki wei ki jaka ka North East United FC kan yakun persya ya ka Indian Army ha ka arpoy tarik ha Kokrajhar ka Mohan Bagan kan yakan du persya ya ka Punjab ha ka arpulai tarik bat ka Bengaluru FC kan yakun persya ya ka Kerala Blasters ha ka arpulai tarik menta ubnai Lakshmi lenti baka jing yakun ha ka arpoy tarik ha padeng ka Shillong la jong FC bat ka East Bengal Football Club kan kring buon ya upai it football uban let sakhi ya kan ka jing yakani ban yo arong sya ka semi final ban penkot ya ka khubor sa sisian pat kimat ki bakongsan Thao ka sarkar pedang ya ka komiti ban ai jingmut halor ki sinjam ban shim naga benta ka jingsngai ki doctor ki nurse bat ki wei de ki nong trai ka kwat ka khya ka Citizenship Amendment Act CAA company ya ka hok long nong shong nong jong kanu ka kan hun nyam hendrai ka aya ka buram bat ka jing bishar hok ya ki nong India bala petwir ong menteri ki kam kor bari u Amit Shah Bat yo ka jain India bala thai ha Assam bat Meghalaya ya ka sernot ba paunam tam ha ka perthai ka Oikotex certification. Bat katung ila poi sya ka bakut jong ka khubor ka bala wanchapi na ka AKAKSHVANI Shillong sashi por ka taha ka por prabaje ginya so ba ka Delhi station na ka benta ka khubor haktin Hindi ka ban buat pat ka khubor haktin pareng ha ka por pra khasan minute ngipen kan mauru ba ka por prashteng nyawan pai biang sya ka ni ka station jongi na ka benta ka khubor haktin pareng nakathain siya tayo lamingi. Kani kaday ka AKAKSHVANI Shillong.